Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam da kasni. Ki samla jongka kurs imli sauk po maharams imshim ki pinram juri us im bad ya isi jongka dorbar hima maharam halor ka jing ai jaka ya ki sipai BSF hapot mula kabahap hapo Karani Kor Civil Subdivision Southwest Khas Hill District. Ha kabayade bakane ka jing ai jaka jung usim ki sipai ka isi jong ki samla ka kurs imli sauk po maharam imshim ha ka khat sautrik unailar arhajar arpusan kala syong ya ka jing yalang bakir ki hamau kerwat berkila penram jur usim bar ka isi jong ka hima halor ka jing ne bom sut nyau jong ki ya ka an jong ka kashiri na markani ka jaka menta kadang don hapdeng ka jing le mukadduma hapdeng usim bar ka kurs imli ki samla kurs imli sauk po lingba usamla stepping stones imli bakran shakilat pathai khubor ula penpau ya ka jing solingo ya ka ni ka kam ulo ongru bakumno ka office UDC jong ka Southwest Khas Hill District lingba ka revenue department ka le bomtip AA haba wat ya ka land compensation ka badai jong ka border fencing menta kidang pha hapo district court maukrwan Shushu usamla stepping stones imli scrap 3 samla kurs imli sauk po ula penpau ya gajing persha ajur halor gane gajing ai jaka shaki sipai bat ula ya thuru bakakur kadon ya ki dulir ban pensishai gajing long try jongki bat ula ya thuru baka kashiri kala penna kum ka dispute land ya gane gajaka bo usim umud ban ai ya ki sipai nadu usnem arhajar arpulai Ulethu baka kurs imli sauk po kadon ya kadulir kaba nadu usnem syajar praspa saupo bat katkum kate kadulir loong baya kate kajakala thi de ime it one ranis imli na kapans im kaba kerteng kamunai lang snong ranigar ha kabala thi nadu kasanturik ukala lingkot jong usnem syajar praspa saupo ulong ru ba ha kabaya de bat kayo potkro usim kahima kitip syai ba kayo potkro kadai ka bapnya da ka kurs imli saukpo hanreina du kasnem syajar khandai spa khandai pho khandai da ka jingya menjur lang jong ka dorbar hima ringkat ka kurs imli saukpo la sha ya ka hima bakan sipnya ya kayo bat ka hima kan siu saukpo pesen na ka shispa sya ka kurs imli saukpo Henry hadu menta ya kani ka jingya kut ka kurs imli saukpo bar ka hima ka khlem tri kamban lakam tribet de usim bar ka hima usamla stepping stones imli ulai thuru bakat kum ka court order jong usnem syajar khnai spa life hupra ka baki menteri bar ki letter jong ka hima maharam kilaya soil ong bakani ka jaka kare ka jaka shimen private land jong ki kurs imni bar ki kurs imyong ha ka ba ka balat ka dei jong ki imyong bar ka ranikor ka dei jong ki imli bad ulaya thuru bakat kum kane ka court order ka bala menjur de ki menteri hima ka ong ba ka long ka basang lada kini ya kani ka jaka bad ya kani la pensisha bala menjur bat soi kerteng da ki sapu angut ki menteri ka hima ha ki tu ki por kumta na kalyang ki samla ka kurs imli sauk po ki pinram jur ya gani ka jingle don bor jong usim ringkat ka isi jong ka hima ha ka bakila yu rod ya ka hok jong ki kum ka kur ki yang scam halor ki kot kisla ya ka jinglong try ya gani ka jaka balada don ki ba persang ban ya le persha kinum shong thait ban ya kun ban bat scam ya ka hok long try ya gani ka jaka la ka long da ka nu ka lenti ong usamla stepping stones imni Nên công nghệ như ai kublai phi press media ki ba la buat por khnang bat ni kisamla jong ka kursim ni sapo maharam ti hakabaya dei bat kani ka jingwan jongi shakmat hapi long bagi press ki media kalong halor ka jingtip ya ka jing ai jaka jong usim bat ka isi dorbar hima maharam nakabenta kini ki BSF hang teha formula kaba kani ka jaka kadang don hapdeng ka kis kabadang de ka dispute land po high court kaba detet khatsan terik ubnai baar aja apulai di kadai hapdeng kajingele kis kadai hapdeng ka kursim ni sopo persya ya usim nyan rosim ni budai usim yom
ubadai usim jongka hima maharam. Nakaliang jongi ke isi jong kisamla jong ka kursi imli sokpo maharam kabang ile syong perkhat ki menta ka khasau torik jong na ekos ka penpau bat nyiwan ra ngi penpau ya ka jing penrem ka bajur ha bede rengkat usim bat ka isi jong ka hima halor ka jing bom sut nyeu ya ka an jong ka kut bat nakaliang jongi ngis ngeu lengo ya kani ka kam ba kumno ko office DC leng ba ka revenue department kale bom tip ya kani ka kam ba habawat ya ka land compensation kabadai jong ka to ka border fencing menta kidang pha hapo ka district court ni mokorwan tinakaliang jongi kisam lakur ni dapan pau ya ka jing persya ka bajur halor kani ka jing ai jaka bat nakaliang jongi kisam lakur kibadon ka jing kiklik ya ka khendau ka siap jong ka kur ngisngau ban penpau ya ka jing ya kini ki jing sisa kiba nakaliang jongi ka kur nidon kabanengkong nidon ya ka dulir kaba sildet kaba nadu usnam nadu ka tarik santarik Januari snem khat praspa saupo kabala thip da ini mi wan ranis imlit kaba kerteng kata kadulir ka kerteng munai lang shnong ranikat hakabayadei bat kayo pot kro ru usim bat kahima kitip syai bakadei kayo kaba peniat da ka kurs imlit Henry nadu kasnem khat khandai spa khandai pukundai daga jingi menjurlang daga dorbar hima rengkat ka kurs imli sokpo ba bansha ya ka hima ba kan shu peniai ba kahima kan siu 100% sya ka kurs imli sokpo Henry hadu menta ya kani ka jingi kot ngimyo ai hadu mentah penkut ya kani ni penremjur ya ka jingle don bor jong usim rengkat bar ke isti jong ke hima ba anakaliang jong ki la yuroit ya kani ka hok jongi te ni kum ka kisamla jong ka kurs imle ni persyak jur ya kani bat bangitip ba kani kakam menta kadang don hapadeng ka jingelek mukoduma hapadeng ka kurs ini sokpo persyak usim nyandro kum kane ka court order kaba natu usnem khat khandai spa lai phupra nakaliang kini ki menteri jong ka hima bat kini ki elektor jong ka hima ki krenshai hangni ba kane ka jaka kade ka private land jong ki kurs imli pat ki kurs imyong ka balat kade ke jong ki kurs imyong bat karanikor kade jong ki kurs imli bat ka ongru hangne ba kane ka kut order ka ong ba kalong ka basang lada ngi keni ya kane ka jaka bat ya kane la pensisharu ba la menjur da kini ki saufu armut ki menteri jong ka hima ki bala sign hangne Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.